Paralog sisen la don ka wei ka cingcia ha ka ba la don uwei unong krong uba chaklia bat uba lesi bha yalade te uta unong krong namar ba udei ubom don yang don sem ma u man la kamet ula chulai thia ha ka wei ka baranda chong ka wei ka dukan te kat ba udang thia kumta klem nep klem chang ha ka wei ka stem uta utrai nong ap dukan marsan play ya ka dukan cheng ula yo i ya uta unong krong ubala thia hangta ha baranda dukan cheng kumta uta unong ap dukan da ka chingbitar ula suit ya da ka kaba dai tha bha si borti bat mar kumta hi uta unong krong ula kendit tren bat ula chelut baro siringjeng bat ru ula mare sendon nang ta da ka chingkrian hanrei uta unong ap dukan pat don ching isne ya watang khendiat ro te ha ka step ka babot ro uta unong krong ula don biang hang tahi bat uta unong ap dukan pat ula tenro ya da usensar ya uba ula cu nyat dukan man la kasngi te kumta uta unong krong ro ula kendin bat uta unong ap dukan pat ula yat kawang ya da utahi usensar kumta uta unong krong ula mare biang da ka cingtiang bat hangta la don ru ka wei ka breu ka bala supet kai kumta man la kasngi ya kata ka cingcia klem da kren ai te ha kata ka chanmet uta unong ap dukan haswa bu un khang no ya ka dukan chungu namar bal ade ka por khang kumta ula mut ban bam no swa ya kata ka cha haswa ban khang no ya ka dukan chungu te kumno re kumno haswa bu un tian ya kata ka cha ula kumpet no sabar bat ula yo i penban ya uta ucu hi unong krong ubala pet ya slip ha ka por ba umut ban bam namar ba uta unong krong ru ula thangan bha ya lade markum tahi uta unong abdukan ula be no yo bat mo uru ula mare te ha ka step ka babot uta unong abdukan ula play ya ka dukan cheng bat kumba ula chule hi man la kasngi ki khmat cheng bat ka mesem cheng ki la melian no ban pet lane ban yo i shwa ya uta unong krong hakmat dukan hanrei haba ula pet kumta uta unong krong pat don show ha kata ka stem kumta uta unong abdukan ula tharai ba ula khe kloi no namar ba utiang yo te kumta ha ka step ka babot ro uta unong krong don hi hangta kumta uta unong abdukan ula sengau lengo bat ula persang ru ban pet sene satai yo la se ula thia no sakawe pat kacaka te haba ula pet kumta ro hanrei u klem yo i show yo kumta mo ula stang longwir te kumno re kumno ula kan mau thread ya ka security CCTV kamera cheng ya ka ba ula pendaj hacrong baranda dukan cheng bat markum tahi ula persang cek ya uta unong krong lengba kata ka CCTV kamera cheng te haba utang suple kumta ula yo i penban ya ki arngut kinang to ki bala thmu ban khanra ya kata ka dukan cheng bat hakum kata ka por pat lawan uta unong krong bat uta unong krong utang sui i kumta mu ula berngem bat ula mai ya kita kinong to namar ba uta unong krong ula sngau kum kala chong hi ya kata ka dukan hanrei ha kata ka por pat la sha syo penban ya ha kita kinang to namar ba mu udon tangmerwe bat maki pat ki don hadu arngun te kumta ha kata ka cingele ha ka ba khado kita kinang to kila dung no ya uta unong krong da ka wei ka tari ka banem bat haden kata kila ya pet sendon no nang ta klem pat yo to ai ruem na kata ka dukan bat haden kata uta unong krong ru ula klon yap sendon no hang tahi ha kata ka men te uta unong ap dukan haba ula yo i lut kumta ya kata ka cingcia lengba ka CCTV kamera cheng mo sngau nang le ai show bat ula suyam sngau si merwe ha kata ka por te kumta perlok bon bah ha ka ching imbreu chengi ngila chu bisar start yakiwe tang yakabala pau sachrong bat yakabala yo i sachrong hanrei ngim tip ai bat ngim yo i ai pat yakamen siam choki kabadon hapo kumuno kolong te kumta parlong wat chu bisar yakakot tang na chrong chingsom te tangkane hi ka story khublei sibon yakapor bakordor chopi khublei sibon